Wala kalong kasin ke bening kong nak benta ki Rangïalehkai football ki banang school Nongjeri Presbyterian Secondary School Riboy District banyo ya kalat ban pen i kisab hakalumpung Ilehkai football under 15 jong Subroto Mukarji Kop Arjar Pasau Henry ke jingtrang jong kini ki Rangïalehkai ban dan ya kaman sie mile kilayo ban kait uso jingjob banyo ya kanam ladu hakate ki lumpung halor kani ki nong peniai kan Nongjeri Presbyterian Secondary School haka khandai trek noilar Arjar Pasau kilapun ko buromi ki ki Rangïalehkai ki balami khmat nak school ki balayo ru banra ya kanam ladu haka district level bat kumju haka state level haka bagila sajit ban Aireng pat sa haka national level kaban long ha Bangalore hakani kasi lawan simentalang do ba Charles Marngar MLA MDC Mahoti kumkongsan ba Bovi El Nonglai DSU Riboy District kumusembut kongsan kin nongilam kabalang Presbyterian Nongjeri ki bakentup nadu pastor bat kitiman basan kin nongilam sinong jong borok sau tili kisnong ki bahap opok kan Nongjeri pelun kin nongikai school nalor ki wei haba ajingkan ni kasingi ba Bovi El Nonglai ulai thu bahakani kanti ka sarkar klasim khia ban ka banta ki Rangïalehkai hakba kim dan kam shu man lut ei nalde namar ka sarkar challa kalapan myang lut ya borok ki jingdon kam chungki Bat kular rembai bati riwan bha khatram nak kalian ke office ni nak biang para khoi nado i buja kejat tufi hado ki jengkam bagi ba jengkam bar khoi ki bang tadi bar khoi ki bai Leit bai wan hado nado kita nang ni na Shillong hado orang pai biang bar khoi na te ni kemudian kaman lo te area te haju ba por na shipun te fi ba ka jing sutna ba kena under 15 boys Nongjeri Presbyterian Secondary School lu nilayo ban biang ki daga flight baginda chapter Bangalore Mura kunsin jio ban nationals daga flight but ya si benda film jio benda bahkan kadap jinna bahai fi ru ban poi kham roi và phim khám yo phim khre shu pan mà phim yo ni la kai bha kan ka lam in par job show kan ni under 15 level age group in kiba ni ju shibanta mun taw sang li under 15 min shibsnam grang ada mun shibsnam li under 14 kama kan shtu kama fi ban ni house nam a jar khat khinda ni ka Meghalaya job in international level tadi ha under 17 the kawai ka experience ko share pi long ba na ida dia long di Rangïalehkai ko mo ba mali na te ngaru Rangïalehkai ke juga turun mo Rangïalehkai official ta kadiga Rangïalehkai district level ke muncul state level muncul Rangïalehkai ke national level muncul te Maksud kita di ba ngaru nakani football hinga nakani ka tournament hinga na sayo ka taka platform mo yo bonong ni haju ka por how news nam di Rangïalehkai na di khnai swa khnai ku sa ni kustam ni Rangïalehkai ba shite but ngasha select to push ka Indian camp Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya